Sebenarnya vibro session pap te ka cingkat pat na kalian ka jonga shua bangan sedang ya kan video ban yarap lem mo kumba nakapor cekapor pila yarap kibun ha kibla yarap ban tit lingba kan kaling kibran sapo gini pila ban tit lingba Amazon lingba Flipkart lingba kidon gitu pin tit online pilban kam tangi kaling pila ban tit kan ka tiar ka jong pi klik na kan kaling ka jonga hne te picit kan kono katia te kan yarap ban ai commission yang as sangka arang kakar ka kum gajing tit tiar ka jong pi vibro session pat te kan ko video ka dai nam ta kitu kibala deb ban apply nam ta kan ka SSC GD jong ne arjar ar penru kiban satho exam te ka tri exam kalayo don ru kibayo admit card kibayo kloi te layo admit card last tang ru ar ter thai te layo admit card ru ban download te ngai babun maha kibayo kiyo be sha jorhat te kibun kibom tip hire kadon he ga jorhat ru ki basa senong kandong ki barang de first time ki barang khandai khat first name ar post name kim tip re kadon e ka jorhan tengam tip re belai ki yo kumne ki change kumne ka exam center nomor mta kala pher bha kana SSC bat ko menshwa bun mayo be ha ka ba ki ajit first choice minta am su sthaw re pin kala be ka change be ka ayo system te omnang re banong te mta bun ki bayo be me khlia ki bun ki bayo sha jorhat dang yo tang go tir nang ja yo sha jorhat kadon se kadon kham sejengai kadon ko masau 4 kilometer kadon sha tespur nangne shelti dalet dangile sha Arunachal Pradesh tawang kadon sha te sha than chate temut ba kajengai kumba sau 4 kilometer tame phin kajing travel grong dalet ka kali kuno khnai phokon tai tebun kimya tibre kata kan jenjar bhai ki khamtam ge ba nan kondong ke ba khamduna pisa te phin jenjar bha ban lechru chata te don ki bala tip ban lejru khila ban lejaka night super khila ban lejaka train te lakjong ki transport ki don hi tamba kan kham jenjar kan bun jinglut mar bil phapsa da philej night super khamrem ga bai gali phapsa ate phawat jaka sa and dep exam son phai kumta ka bun kham yum patnang ga jenjar bha la phim don porlok na philej jaka train ru phablej churang ne segoti na guti sabor ka train te la phim nang jenjar ba kata te kane kalong nakaling jonga mo bangan yarap ya ki bom TPA ki bakwa manai tho nomta kane ka kam SSCGD mo mar bayo shabar tem lale era kya manong ba ban tho application ban pin kala ya ka tarik to exam ra jenjar ba mla are kane ka la ban interfere kalong mai sang ka sarkar kan interfere kane kan kerpat tangatai ndre mdon ri bala mla are ban change ya ka sentar kane SSC mo layo te la philej khaban lej da phim tre ban lej te nakut te kana kali jonga ngan sa follow hakane ka sub channel ka jonga follow nong tu dengan sa share ka link mon mar labon lagi jong tarik ngamla are ban sna tangka we ka group te ngan persna group la ka jong katkum ki date tarik mo ka jong dengan sa share apo ka WhatsApp channel te sa follow number follow labon ba follow ada prajar followan te sa join tu dengan sa sna te ngan serap ru ban penbej sekali mo kabos nangat nakane jonga tangam la are ban leilang na ngala ban leilang kalong betang sisjan siblei tang kita asngihi bang ala ban join nada ngalat por ndre an serap bet penbej khamtam igom TPA te kalong ba penpoi besete nganira bej ban ba phinom sa re sete mo mi bej chene ban janmit poi sete min step wat ya ka jaka tho exam late tho exam te ke bade ka tukasi phinyo ar shift live shift ten aplang mai hadu dadap lang to borok shift wan phaino mudba phimdon kamre bansa phindu tangi ka bai travel tangi ka bai kali bai bam tangi tai ma phinduna ka jinglut tang ka tai tang balej wan phai kum tai khamsuk direct bai ap bai phi hang tu ka jaka bai tan tho exam te sentar hadu mta ngampat kali re ki yo bai ka ka sentar ka marba download mitkat satip phinyo hang no ka tak sentar hablej was ya ka taru tengam patip do menta bun ge yo he yo ka juk sentar ne yo la ka jong tuma hajor hatte ngatrai kin ya jan am der be jangai ten ya kasuk hi ban wat der ban da adu kata te khamtam ki bana jangai mo kibun bala kali ya kador katno kan poi ka baile wan kan point em exposure exposure tanam poi exposure lakum lok muno 1000 hapo bilo 1000 be hapo 1000 ka phinduna bia kata ka song bet ka jing la jang phi ban phinduna da bai kali da kum lok no ngan sa penbej kata sekali la kum lok no try up down
arjar duna kumtain po himarway of down kata hin persang iban kali kata tes sakabai bam temut ba maybe 1,000 nene kumta tatel 1,000 1,000 jenglut jengsem kata kada gajing antat junga mo 4 lak mentiu entam 4 lak penbej ki baro 4 yuk ban kontak nama kibun di bala message ki ong ban yarap ban penbej lam lek kumno po sitai 4 Julai jere kumno ban ya kenduk perlok ngatang marway te nakalian junga share up nam tajong pi ban penbej mo ladang alat por ngalak melek lang dari habar ki shift ngamla are ban lek lang dan dengan siun penbej pinya kenduk hima pi pensna ka grup ngalong beitang unong ban penyarap pi ba pinya kenduk lang lek jaga the exam wat jaga the exam tangkom tahi te kani ka di ke video ka data nam tak tu kiba an satho exam SSC GD flash one